School bapau khmat Riboy District ka Alpha Higher Secondary School nongpo kala rung ban bat ka kerdan ka khat phra na ki airport ligi kerdan ba khmat e jong ka result secondary school living certificate jong ka embos ka bala pen bana menta ka singi ka airport district jemang arjar pulai kini ka jing yo ban bat ka kerdan kala long lingba ka samla sapi rihon lingdo ka ba yo ban khur sun spa saupun rew marks but yo distinction has santly ki subject ngaku apa nak orang kibar ban pulih kotha banung buteng kumbang hale manga ban pulih ban ai 100% kenang ba pila ban pulih syakmat ngatip ba ka jiminat kalong ka pakomsan ban pulih syakmat kapor ba jan exam kutu ngapulih kumbang riu nyau pinta kita ba ka jing sel kumen namar kaji kiwil ti jing ikum ki kimi ki paru kalong ko tahi bagi khon ki le bha ka jing pulih ki jongki dan ko ai ang ai ka jing ka buram shaw blai baro bayalam ni kum ka ying ka sam namar ni sutu bar da klam ka jing lam ka jong blai himla ban le e yang ba bari ka jing em ka jongi te kum ka kemi ba pe ki khon walanga din kanai khun ro re walong kum ka kemi namar ni sa langa du ba kita ngarit pe himanga na dong sadong rengkat ka kemi ka jengki banya masa banya pendap ki ha ka jinglong ha ka dot ha ka museum ha ka dinang jingstan ten so bangin ayu nu ko ayo play nang ba jo ka ne ka jingyo result ka jeng ka sa phi men ta ka singi te ndap ka jisu komen ka bakrau nga ai ka jingu ka burom ya ka school hang ne ka Alpha English Higher Secondary School kabalang by principal imam kilong hikai baro kilong ke baya support kilong ke ba ai museum ke ba kloi benyarap ha ka jing pule bat de ka jing ai museum ka jing ki ba penlong ya ka sapi bakan minon ba na kalyang jing ni ong pide ban minot ha ba na school kila kabilinti ya ka ba ba ka ik ba pila ban le ya kata ngim ong bangin le palat ya ka bor ndrei ka ke ba piran ke capability ka jing pi kide ban le be khnang ba pirun ra ka burom ya ka school yala dia banyak yang kasih banyak katanya hebat kawai. Hang ni hari boy ni don ke jingkermen ni dang bon syu ki kena ki balak ban wan syakmat ni don kam tang ban tresitom ban pelek jingmut ban perkat ban ngila ban lek ban ha ni don kata ke jingmut ban ngila ban lek kamut ngila ban lek bat sai hisin kan ikam de gasin ban kong ke Alpha School ha kan ke snem ni yo ke 12 commerce ru top rank nata mentar sin ni yo ke SSLC but nila juyo regisnem ngila jule kum taya ki ba pass bhai ka class 10 ki continue ka study jung ki jing puli jung ki high school ngim kim hap CAA ya hal la da ha kanu ka stream